ka kunun elek ka jong ka Nongbri Brothers football team menta ka sngi kala long galado hadin bakala man pinlim no da shigo la not pasha ye ka sela jong football team ha ka lampung elek ka belatip kum ka first ngap sings im football tournament arja r4r ka belapnya de ka HYC Maukurwat circle hapo kamadan artificial turf southwest Khasil district Maukurwan hakane ka limpung ile kai wala ka don ka jing punthot jong uslap ubujur bada ka jingwan ka jongul o hre ka jingle kai happening jong ka Nongbri Brothers football team but ka sela jong football team kala yaj be haka jing ile ka jong ka class step kala long de shisha ka jinge khun ka be itnat ba namar kirang ile kai what happening jong uslap ru kilapan I ile ka jong ka sap ka phong ka bakidon haka rukom ya pashat ball but kumjo ru ka rukom man persang ban penkhi ya ka jar Ukong san ubalawan man penha perdano ia kene ke lupung ile kai jong ka first ngap sings aim football tournament arja r4r ude uba karne soshang MDC jong ka Maukurwat constituency haringkat ke jingadan lang jong borlang nongrem president jong ka NP PYF uba Robert Jun Kharjarin president rangba jong ka HYC central body uba WL Snaitang secretary Nong Maukurwan Stalin H Dingdo SDO bala Shongthain nangta uba YG Lengdo working president jong ka Maukurwat district sport association lembat kiwe ki rew rangba haringkat kinongkit kam jong ka HYC Maukurwat circle kinong pitkai bat kumjo ru kinong krishan jong ki artli ki kinhun stadium kaba internet jongi ka Maukurwat district lai kubrei shongkar badang nang por lai kubrei shifkas badang nang por MDC badang borom jong ka Maukurwat jong president rangba jong ka HYC barobat jong bat yakin khat jong bat ai hagi ya ka tingale kai ka mangin sayo ya ka man ya sakhi hag ne ka por jong ka janmil kalau ka men ba kong ka seng HYC iyo ayun penglong ya kan ka tournament haka kerteng jong sem ukrau ujongi usngap sem namar kata na somanai ka puram na kamta jong ka sem kamala penkemau yang iki noksuk stop jong district na kamta ulu rukrau ubala kamta dengan lain loit na kamta jong kari ka jongi na ka ti jong ki ule hangtai ki postman ki malada namar kata na upon na simon ya badren Anai tanga jingkit pop yang na kamta jong ki atli ki tem ki bayale hang na pon batir pang e ko ai khurei ya ka HYC ko shim ni ka jingkit kle ban sai ni kon don sap don talan jong ka kong ka thai jong ka district ki baro ko mai sai sem ne so ai khurei ba ai men sem ni ki bagi nang yo su show ban pulong ya ki ba kong ki program nang ne shitma khurei shubon khurei shi hadan football bridge boleh diurangkan ai boleh dibaro ban hekam magniga football ai jingkwen kan pun ya ki smart ki jogi baro ban ya terudut kabaki paksa nanta ban yoi kumno ke jinga ai football saya na sukwen modal negara si ban dam baki samla ki bandai kalau itu kami atau ketan ki bayang yang dia ban ya dah na kata kejat dulu di sama HYC jong ka Maukurwat circle ki balale ketika kam go crowd pulang ketika tournament nangai ko kalau ketika crowd ka juki bat conduct tournament kajilo se sisa apor ka bol kam ta shi ka de ta ka juki mereki nyom na pang na ka kini ku bagi nyom na pang na ko ta ka riu ka jatuh ka ki ko ku wem ya pi ki kun sama HYC jong ka Maukurwat circle ba pinang yo ka bol spray sebab show nam ta ki ma ka salang Bagaimana kita kemudian ingin kita bawa aplikasi tim kita kai bahagia kan penhuni ingin kita bawa kan jok karam kan dompet kemarin dari final bahkan itu sebentar waktu di dompet itu jok kemarin kata penhuni ingin kita bawa dompet kai kemudian ingin kita kai kepada di bawa aplikasi tadi kita punya ini bahwa di bawa aplikasi jok yang ada ke final flash ball flash jalan kita loh hanya kapor unta aku tentang HYC hi rawel Masuk na kubulay ka Maukurwat circle jong ka HYC kabula la pentelong yang ni tournament ka bujob bat ku seiso hapling jong ka jong pentut jong ka swing bedeng ngai kala pentelong yang ni tournament masuk tenat bagi ai kerteng yang ni tournament au usim bukrau jong ka hima maharap dongji usim samsim bat cingit skem bat ciboro acikano ya usamsim udiwi neki nong yang ki lain loy persya ya kesalahan
Maka jinglong len ladi jok museum ladi kawin lagi dau. Iba pendek dau, iba pendek nu yang kerja tenun di barang kawin. Hak benda buat sport. Mencuba benong bapan kentu ya sport hak jela pada kadang ngathan jong cien kam laita ke ya. Benda kong kalau mbak cien kam ya hisamlah. Iba en ya kasap kapong bakin tri sitam, bakin minat. Kenang ba kasport bakiju kinku kapaar ke enkam ya kejong kersan ti kamon ti kadiang jong ke imlang kasalang nado ki MLA ki NDC ki rupai ba bat kham tam jong ki sport club ki roper na kentu ya ki nong kam ai sport club roper balana kibat kam sport club hai bat kaire hanrai hai tri sitam bat kentu ki samla jong ki bat khadu Penting yang sport club cien kam yang keborba jom ke sarkar jela ke sarkar India hi berkawin